Ko hemen kopera bayit hautrai Jesus Christ minta kasngi kabalang karake ya kasngi utrai slatalai kane kalong kasngi kawakemen haju kapor kalong ru kasngi ngistang ban sausi halor ka jingsha shitam jongu jisu habang ileyo pediang ya kasla talai hakati jongi kalong gadak kashin jaga jingkemen namarangi pediang burom ya jisu usiem jongi But kadbang yahat ya ka jinglenium kabasha kamat nadu ka gospel ngilas tang bandrung ha ka jinglenium kabas ngosi namar ngistam ban puson hadu katno uble jongi u id yangi ba u koloi ban shashita u koloi ban aiti yalade shakikti jongi nongshun ba undup penim yangi hangdo kadon ka jingi ha ka ju kapor don ka jing sosi halor ki pop jongi namar ba khat kadba uble udang id yangi ngimpak la ban id yawu kumba id yangi ngan namar ka jing tholot brio jongi bon sin ngipet jingai na ka jingid jongu Chris omde namar ba ngidon bor ban id henre namar ba utrai uble Tese halo jangi na ki por ya ka jingid ka jomu. Ju sange ban id yangi. Wad habang imdon hok eye banlong ki jomu udang kro yangi da ka jingid jomu. Udang kro yangi da ka jingim jomu. Tengide banlong ki bas ngongu iyawu man ka kelet ma. Ladangi puson bha ya ka gospel. Ngiraban yusno hadu katno ujisu ushashitam nagabinda jongi. Ladang ilaban pule yaka jimbatai shapanga jingsha shitam jongu Chris kaba nadu ka gospel jongu Markus kaba lindong kaba katsao ter ngilaban yo I kumno ka jimpen kare ban shashitam kalastang. Ujisu dang pen kare yalade ban shashitam. Ujisu u penkare yalade nagabinda jongi yaga jingim jongu ban ngilaban yo iru kumno kawe ka kende ka jingto bakwed ong kata ka kende kalong Maria ka para janga Marta bado Lazarus kalawan da kawe ka albastar ka kiu kabadap da ka jingiu bi kabarem dor But kala one ban pencil ya ujisu. But don't born giba batai shapang jang kaneka albaster jar ka kiu balasna daka albaster. Albaster kalong ki jait mau kumbangi pindon kam bansna jingsna but kumjuru ban siang hakiying jongi marble. Albaster jar ka kiu albaster lasna da kaneka marble kalong ka ba itinna ban ha kaneka kiu albaster latte ya ka jingiubi barem dor but ka jingiubi ka ba shondor katno ka gospel ka batai hangi kalalong ka shondor hadu shisnem jonga jimbarla jongu way uburiu haba way uburiu ulait barla baro shisnem Katno tengga ulaban lum ladangi ngitip kar katno ka dor kayait akan ka time jongi nagabinda unomberla sauspa tengga ne sanspa tengga ladangi kain yakane ka sauspa tengga ne sanspa tengga nagabinda baro shisnem jonga jingtre ngilaban kain malumala kumba shi lak sanbu hajar tengga ne 6 lakh tengga maximum kabam mut kane kalong ka dor ka barem dor nagabinda unombal lese dakane ka pisa ka ba uyo ulaban le bun ke baro u pinbiang ki kon jongu u pinbiang ya ka bam ka di jongi kon u pinbiang ya ka jain ki nep jongi kon u pinbiang ya ka bai school jongi kon baro ka we u pinbiang dakane ka jimbala jongu baro shisne kabam mut nagabinda jongu nombala ka jimbala ya kane ka bainong ka ba uyo kalong ka ba kordorta kalam kane omla ban imshu
Haba ka gospel ka ong kane ka jingyubi ka shondor hadu ka Bible la jong way number la baro shisnem ngila ban sautu kane ka jingyubi kalong ka ba shondor hadu kata ha ka jingim jang kane ka kente. But nalor kane ngide ban sautu shapang kane ka jingyubi kane kalong ka jingai ka ba ai pateng daki ingasem shakikun samla kende haba ka kenjo ya kereta ban poika poiman ban shongka kane kalong ka jingai kerpang kaba ka ingasem ka ai pateng haka kaba mud kane ka jingai pateng kalong kaba shondor kalong kaba kardor nagapinta kane ka kun samla namar bale ka ingasem ka ai haka ya kane ka jingyubi ha kane ka albaster jar kane ka albaster jar badap ta ka jingyubi kan terwa hau utunga jangka yenda kala shonglog yenda kala pidiang yaka jinkundiu kurim kanai kane ka jingyubi kumga jingais noba ha utunga kabamut pilaban mudur hadu katno kabakardor ya kane ka jingyubi kaba kane ka kende kala wan banate halor ka kli jongu jisu minda nagabinda jangka omdonchu jingyubi ban ai snobha yau tengah jangka ngila ban nong haka jingso tu haka jingim mensiam kalap pediang yau jisu kumutenga jangka kalap kala id hadu kata yau jisu kala kam laban mudur rei palat yau jisu haka jingim jangka te kala right put scam bahkan bahkan aino yakane ke jingais snoba shau jisu kumga dakashin jonga jingi nalor kane u Markus bakuid wong bakala pinbait no yakane ka q albaster kala pinbait yakane ka q albaster kaba mod kam eye nakataka q ka lase ladang eye kaba tamuru kam shimkwa banra shayi kala mod kane ka jingle jonga kala mod kala aitilut pura yala de sha ujisu ya ka jingim jonga ya ka spa jonga ya ka jingdon jingem jonga namarba kala don ka jingit ka palat ya ujisu minda ha ka jingem jonga kamla ban mudur uwe patu buriu ha ka jingem jonga minda nagabenta ka kinna kinte samla ju ladaki inga sem jonga kia perkat ban pa shongka shoman kamdon hakakti jonga ya kata ga jingyubi ban terwa ban ais ngaba yautenga kaba mut kala ong nagabenda jonga kam palat yautenga jonga ujisu ulong ba kongsan yau ngan mane bad kane ka pelong iyaka ban peni yaka jingi kaba palat ya ujisu na kata daw ko himmen ko para ha ka jingem jangiro ngidon kam ban puson menta kasngi rengkat pat kane ka Maria hadu katno ngi idiau jisu hadu katno ngidon jingi du jisu habangi yong idiau jisu kae ka bangi wan ban aiti hau jisu kae ka bangi koloi ban terwa yala de hau jisu kae ka jingai ka bangi koloi ban ai hau jisu ngakermen bait ka jingai ka ba kerpang ka ba manga ban mapi ngide menai hau jisu yala ka jonga jingim namar ya ka jingsha shitam jongu jisu barokawe ka yalam yangi sha ka jimperkat ba jisu id yangi hadu kata ut bat id ya ka jingim jongi lada id ya ka jingim jongi lada id ya ka mensiam jongi ngimban se ban aiti yala de ya ka jingim hau jisu ngi ha ban rai minda kasngi ban aitilut yala de ha ujisu ya ka jingim barokawe de na ka binda ka jingim jongi ujisu la wansha ka ne ka parte de na ka binda ban penim yangi ujisu ula koloi ban shashitom barshaya la da ujisu koloi ban aitilut ya ka jingim jongu badu koloi ban shashitom u koloi ban shaya hadu katno manga ban mapi ngide ban im ya ka jingim da ka ba kongo ya ujisu te ngide ban wad ha ka jingim jongi kae ka bang ala ban ai ha ujisu na ka jingim baroka we
Lesingi im hado prapus nem karta. Kumba ong kakti no pale. Hakane ka por. Ni pen kare kumno. Kum ka Maria. Ni don eye ni em haka jingim jangi banterwa hau Jisu. Ni raayu barabor hau Jisu haka jingim jangi. But ni yusno. Habaka Maria kala wan ban terwa ya kane ka jingiu bi hau Jisu habaula pen kala pensula ya Jisu nadu kli habakala telut ya ka jingiu bi kabarem dor ha ka kli jongu Jisu don bun gi brio ki ba pe saudom but kila bishni ya ka kila karan pershaya ka lese don ke ba khangla dia ka but kila om hadu katno ka shondor bale people lot ka ya kane ka jingiu bi Kane kalong ka jinglong jongi haka jingim bun sin. Haba ka yade bad ka jimmane Jisu don bun ki buryu ki kain pizza. Don bun ki buryu ki kain hadu katno jingyon nong iyanga ladang alait mane Jisu. Hadu katno ka jimmando iyanga ladang alait mas. Hadu katno ka mendoy jimmando iyanga lada nga yarap ya kabalang ilaban ongru kane ka benta kabayade pat ka jing yarap jongi yala kabalang omde mang yarap ngimde ban nong yarap ya kabalang ngimdon eye ban yarap lait no ya kabau Jisu ai hangi te bon gi bri kiong ngi yarap ya kabalang palat ya ka jing yarap ngide ban stang ban nong ka jingi dia kabalang jingi dia kabalang kabamol jingi ya Jisu Henry bon gibri kiong kumno habapoy kabenta ni deban kershan ya kabalang ni ong ni yarap ya kabalang. Pidi men puson ya lade hato Jisu don kam jing yarap jongi. Hato Jisu don kam jing yarap jongi. Mano ba don kam jing yarap pin ban. De manga ban mapi ni don kam jing yarap na Jisu. Henry ngipat haga jimbi jongi ngi syait ong ni yarap ya kabalang. Hagano ka dur pila ban yarap ya Jisu. Hagano ka dur pila ban yarap ya kabalang. Ni haban nang sotu ko himan ko para hagane kasni. Ngimla ban yarap ya kabalang. Henry ngilaban id ya kabalang. Ngilaban id ya kabalang kabamud ngilaban id ya Jisu. Kataru lada Jisu sya yangi ban id. Hangni hake jingjia hake jingim janga Maria Jisu la shaya ka Maria bakandup the ya ka jingiu bi halar kli jongo bad ulas ngaukumen hadu kata ya kata ka daka shin janga jingi dia ka Maria haba u Judas napadengi apostolula om bale kane ka kende ka pullot ya kane ka pizza ka tinga ka bashondor hadu lies pa denari she's neng jonga jimbala jongi nombala Jisu ong sha yaka bakan le burom yanga badu Jisu ong kaneka ki kam jonga kaneka jingle jonga kaneka dakashin kabakalale kalong ka jimpen kare yanga naga benda kasni iya namar bale ni haban sauturu kawe ka benda habau Jisu kran kumne naga benda ki nompop naga benda ki bala shap penniam naga benda ki no ki jingle jonki ki roman kimsha yaki ban kellan yaka jingiubi hakame ni haban sautu sisin baki shap penshitum yano naga benda ki kam runar jonki ki shubrat yakametiap jonki yendala se nakdim pana ki shubrat shakaweka tem kabakerteng gehenna but ki shubrat henry katkum ga dustur jongi ju man paiwe ki bayap shua bantep ki de ben kellan ya ka jingiubi hakamet jonki ka jingiubi hakametia henry Jisu snoto Sisin uyap halor ke dempana ki roman kinum pelot porshu ban kelan ya ka jingyobi kat kum ga dustur jongi ju teminta Jisu wong sha ya ka Maria bahkan kelan ya ka jingyobi ha ka met jongu Jisu kum ga jimpen kre na ka benta ka jingyap jongu ulayo ilupa kaya ka ban sajia par ngila ban yo iro habapoy ya ka benta jonga jingyap Jisu
u Joseph Arimathea bad Nicodemus kila wan ban pan ya ka metiap jongu Jesu bad kaktinu bale ka ong kala jande ya ka por sabat bad kila pinkirki kimpat don por ban kelan ya ka jingibi naga taka daw ladang ipet ya ke syapanga jimbatai syapanga jimmipa jongu Chris kakas ngi kaba perngap hakas ngi balai kikinte kila wan mare na ying da kabara ya ka jingibi na mar kimpat iyo ban kelan ya ka jingibi haka med jongu Jesu enda ulaya teminta kine kikinte kila ra ya ka jingibi da ka ban mut ban kelan haka med henre kem shimla yo haba kila poi ya ka jingtap kila la ka metiap jongu Jesu kamdon chu hangne kane kalong kabang ila ban yosngo na ka tinu balai kaba mut kane ka jimpensle da kane ka kente kalong shisha ka jimpensle haka metiap jongu Jesu Chris bad haba kala le ya kane kam ujuda suang watnum le bale pile kane kalong ka benta kabang ide ban puson jilliu haka jingim jongi vai pai vai bon sin ni kangla ya ki vai ban id ya kabala don bon ki bryu ki sange ban id ya kabala ngitip don bon ki bryu kiba ais bon men siam ya kabala pat hangiru haga retreat center ru ni im kumne na marba ki don bon ki bryu kiba no sinya na ka jingduk joki don bon ki bryu ki kershan ya kane ka ministry but don bon ru kiba ai leschu kum nuksa ya kane ka groto kama ngila depsna kalong ka jingyara jang kawe ka kong kaba ai spoon men siam kum kane ka jing ai spoon men siam ngim yo i habon gi bryu lese don bon gi bryu ki pahu pahai ha ka jingim jongi henre kaba poi ya ka benta banid ya ka balang ban kershan ya ka balang ki kelalong kapana lese don gi bryu ki kili ya ki weipat ki ba kloi ban yarab bale pi brat ya ka pisa jombi kumne bale pi ai ya ka pisa sha ka balang kamindoi ayu ya pi lada pi pindon kam ya ka pisa jombi nagabinda kano ka business kan roy pinban pishu late ai ha ka balang pi late ai sha ki lindo pi late ai sha ki retreat center kamindoi ayu ki brio ki kli kumne henry ki ju kini ki brio ki kloi ban pelut ya ka pisa jongi nagabinda kane ka perte ka ba makiim lese don ki brio ki ba bread load ya ka pisa nagabinda ka jingawai don ki brio ki bread ya ka pisa nagabinda ban kalai don bon ki brio ki pelut ya ka pisa jongi kano ka jing snoba don bon ki brio ki kloi ban tid ya ki kiat barem dor ban di ban buai don bon ki brio ki pelut ya ka pisa nagabinda ka bam kati don bon ki brio ki pelut ya ka pisa jongi nagabinda ban tid jain barem dor don bon ki brio ki pelut ban tid ya ki kali barem dor but don bon ki brio ki pelut ya ka pisa ka tengga jongi ban sna ya ki ying armala laimala haba ki don tangkin diat mut ki brio ban sa bon ki kamera ka satili henry ki pelut ya ka pisa namar ki kwan burom ya lade ki kwa ban peni hakamat ki brio ngilong rispa henry ya kum kini ki brio ki kapana kabayade bad ka jingit ya ka balang jingit ya kano ka ministry ban penpriang ya ka kubor bad mano bakam kloi ban yarap bonsin kideki baduk na ka jingduk jongki ki kloi ban yarap ngi kin mauro ha ka pat ka binda jong gospel ha ka gospel jong Lucas u Jesu yaro ka ka rikente ka ba van terwa ya ka jing terwa barita ko himmen ko para kane ka jingle jong ka Maria kahikai yangi iwai pa iwairu ngide ban long ki bas bun men siam u Jesu ke kordor ya ka jingir bun men siam jongi ngide bandon ke jingir ka ba palat ya u Jesu habang yarap ya ka balang habang spun men siam ya ka balang omde ngi yarap ha ka pisa jongi henre da ka jingla jongi ban id ya u Jesu lempa kata ka jingai sinya ni peni ha Jesu mela ai hanga ya ki ke baro minda nga pinpai no ya kane
Habangi ai hau Jisu ong na marba pe don jingit naka jing spoon yi jongu Jisu upen pai kerhai yangi naka taga daw ngilaban yoi bon ki priyo ki ba kershania ka balang naka jing spoon men siyam kimju kerdu haga jingim jongi Jisu udang tau lad yaki naki pot chaki por bakinom kerdu bakinom shitam haga jingim jongi ko himmen ko para balenga keren ya kane na markas utana dia kane ka benta jonga jingle jonga Maria ya Jisu ngiro ngi don kam ballong ki baspun mensiem kai ka bang ngi ken kordor ha ka jingem jongi ka spa jongi bad habangi koloi ban piam ya Jisu da ka spa jongi da ka sap ka pong jongi da ka jingla jongi Jisu udang piam penban yangi badudang kershan yangi badu yalam yangi shaka jingi nagata daw habaka Maria kalale yakane ka kam Jisu shimla klat yaka badga jingle jonka ngidang yakren ngidang puson mintaru hakane ka jingle niam ka bakongsan bad ngidon kamru banlong ki bakongsan hakamatu Jisu ngideban idia Jisu ngideban long ki bakershan yaka kam yaka ministry ban pen briang ya ka kubor baba ngide ban don ka jingkwa ban yodon lang badu Jisu haka jingduai jongi haka jingya silem jongi haka jingla jongi ban yai rengkat badu Jisu ban yai rengkat badu Jisu kalong ka ba kongsan ban ya kendai ya Jisu ban ya shetkala ya Jisu kum Judas ban ya penkrai ban penyap ya Jisu kumbale ya ki lingdor rembah ne kum ge shipai ki bela bendia yau la le ben yau la ki ben yau kini baro kilong ki kam ki ba jing pinjinga yang inau Jisu Henry kini ki kam kum kini ki kam ba yid yau Jisu kum Joseph of Arimathea kum Nicodemus kum ka Maria kalong ki kam ka ba penyajan yang ibadu Jisu hakane ka tayo ba koi kaya ka bangide ban rai ngile ki kam ke ba penyajan yang ibadu Jisu banya penjingai nawu leda ladangi don kinu ki kam ki badam penjingai yang inau Jisu lada de ki pop lada de ki jing sarong lada de ki jing jaitu nginam bratli ya lada hawu Jisu kum kane ka Maria bangin nam wanra ya ka jingim ka ba kordor hawu Jisu nginam wanra ya ka sap ka pongjongi shau Jisu kanamba ngiru ngin yai rengkat badu nginam pendon burom yabu bangin penbana baulong usiam jongi lada ngidon badus iam nginum dona eye haka jingem jongi nginum kerdu haka no kana kapor lada usiam kenra jongi udang senshar yangi un senshar om tang ya kamet jongi om tang ya jingem jongi henre ya ke baro kabangidon kam pen he pensan ya jingem jongi ru kabamur ya jing tre jongi ya spa ka peu jongi baro Jisu un senshar habangit telut ya jingi jongi hau Jisu Duai naga binta ka naga jinga haga naga yukerish bakuin Jisu bait karko kardo yangi pensle yangi ba mangiru ngilong gibaspun men siam ban kershan iyaka jingi jame kabang yo pediang nakabalang bakui jame ko Jisu bait karko kardo yangi bangin num long ki brio ki bakang lad ya ki we ban kershan ya kabalang bangin num long ki kon ki bak pindu pinkut lad ya ki we banlong ke ba it yau Jisu ban shakri yame karko yangi ko Jisu bangindup la ban se na ka babatam ban ai hame kanamba meru menai ya ka babatam naga benda ka jingim la wei jongi en yaro yau trai Jisu Christ Jinam la jinam